ka office jong ka district social welfare officer East Giant Hill district haka jinga trailang but ka office jong u deputy commissioner benta ka sngi ka lapenlong ye ka program ka bekerpang hakli irian na ka benta ki tuki briu ki bedon ka jingduna hakit khotmet ya ka balatip kum ka mega mela assessment camp for person with disability hakane ka mega mela camp lawan manashim menta hado aspa saw fulai ngon ki bedon ka jingduna hakit khotmet hakaba khandai pusaw ngon ki la yo ye ki sernot bapura ka unique disability ID UDID arwe ngon ki la register haka chief minister scheme san ngon ki la shemi ketika covid khat khandai but life khandai ngon ki la register gerteng ha u adhar kani ka kam kalong ka jingmen toy bat ka jingker khu ye kitu ki bedon ka jingduna kit khotmet namar ha kani ka kam ka balatip kum ka mega mela kila don bonja kitanat kum ka tanat ka koi ka khia katanat ICDS bat ki we kitanat sarkar ki baai jing shakri na ka benta ka jingbit jingbiang jong kitu ki bedon ka jingduna ha kit khotmet ha kani ka mela la ajing sumar eiru ye ki bapang ki khaman ki bapang james eng bat ki we ki ja jingpang ki doktor ki la shim khiaru ban bishar bania bha ya ka koi ka khia jongi to ki badon ka jingduna hakid khotmet kumjoru hakane ka mela kini ki badon ya ka jinglong bakarpang kilapan pau bakilala ban pendep ya ka jing shandur adhar ya ka jing ai inject tika covid khat khandai badru yo ya ka sernat lane ka kodon kam da ka basule online ya ka ne ka mega mela kam lapenlong ha flau ko office u deputy commissioner ha clearian but la play ya ka da u MDC cleariat u ba finalines bare kum u kongsan lai don langru u additional deputy commissioner East Giant Hill district u ba SSM le MCS but ki we pat ki hai sarkar ya ka program la penya de ka district social welfare officer East Giant Hills district wa kawa MKM hi i oh gini ki snap ke dedap kawa ngusar assembly itu pensnyau dia ku i kam kinong elam ki em na kani ka thain kawa ha kawa ki nong jong sidong yong i yong kani ka thain ki be ki pa ki yong i dangman ki wasa ha ka umdum he por wawan na kaliang yo ka sarkar ulai le pensnyau je phi yete jing MKM nei bentai ikon yong phi waman mem daman biang ketika man beru kalau beru handrai pensiasi wong yo mi garisol nil kayi wa penman ei kate waro to ka jingbe bat ka jingteng yong i kamu dia kelam jurin tu hejing itu wagani ka injection la tasnya cha ki thain nong kendong bat cha i hila kamjo dangrap em mai kite ki bru ki wa percaya kan nika tika ko wong ka wiada ya kan nika kejut ka klam ko wada wan lencom ye i hakini ki art likisnam ka kamada snyau na do ne naliang i doktor la no ongi wa yuman wa hakate ka sen ka wali ka that web wo wan ga ni ka klam ka wukta jur ko khamtam ya kitu ki wam pudep ule ya ka ni ka vaksin tene bhai te nga ka munong mi khmat naga ni ka thain bo ka jing kartu ya phi kam ki long yung long sem kam ki man be ki man pa usnyau ma phi uyara ya ka khubor ya ka warta cha ki chinong ki thau yang phi wa kinu ki wam pu em dep ya ka tika la ne ka injection snyau ma wan jakamat ye chim menta wa ka sarkar khanang wa ka jing ye chim menta ki phi umto jing mento ya nga umto jing mento ya ki doktor umto jing mento ya DC wa boromai handrai to ka jing menta kajing mentoy na ka benta yung i simet kamu ju snyau wa mangopor di elai meeting ju batai kita ki doctors ki wong gilada hagani ka that web kawan yeu man boy dokta ko si boncha ya ki kon ki yung ag yung phi ki wadang em hakirta ki wakhian tenem ha ite i kam ki be ki pa kamnu ulai wo bi ketika kejut ceki dah kawa i hap chimkia i ye ichwa ulai enjak